Ngai ngo yo blay basa sisien pat ngila banwan hapreng jong pi rengkat bagaktien ka jong blay. Ai ku blay kerpang ye pi ki paralok ki para bangai ki bapet ya kani ka video bat lada pi syam bagani ka jingkren hagani ka klip mat kalong jingker ku ye pi sedang ban share sesikiwe ketang baki we ru kin yo mat ye ka jo ka jingker ku ka kubor ka belengkot ka bangakwa banwan ra apring jongpi hagani ka klip mat kade ka jingkmen ka bakrao habaneng kai kata ka jingkmen ka bakrao habaneng lani ka ban ja ka ban penlong ya kata ka jingkmen ka bakrao habaneng ka bible ka yathu yangi ngan pule na ka gospel Lukas kalnong bakhatsan ka dekot ka bashipau Kong kumta nga ong yapi baka jinkman kalong hakmat ki angel ublay na kabenta uway ubapop ubakala kabumot. Hangning is ngoto baka jinkman hakmat ki angel baka jinkman habeneng baka hakmat jung kita ki angel ki jong ublay kalong day haba uway ubapop ubawan ban kala ka bomot kamsim ong sangut ki bapop sipo ngut ki bapop lane san pau lane sispa ngut ki bapop hangta kan penlong ka beneng bakan kemen henry de tang iway wat tang iway imensiem bakodor tang iway unong pop unwan ban kala bomot hangta kan penlong ka beneng bakan kemen Nakakadaw Jisu ong kan mentoy iu yo brio la dong yo ka perthai barok ban balada unduk no yala ka jong ka mensiem hangtung yo I ka wei ka mensiem ka kham kordor ban ka perthai barok Nakakadaw walada tang iwei imensiem tang wei nong pop unwan ban kala ka bomot kan penlong ka beneng bakan kemen kan mau ka beneng kanom kemen lada thong presiden thmai yano Kabeneng kanom kemen lada yo prime minister obat mai. Kabeneng kanom kemen lada yo jing job. Lada yo kanu ka jing job. Lani ka achievement. Kabeneng kanom kemen lada don kanu ka tamasa. Hagani ka perthai ka ban pen kemen ni ka do no ki babun henry ka beneng kan kemen bagi angel ki jong blake kin kemen. De haba iway inong pop iwan ban kala ka bumot. Kai ka jingkala bamut kam day tang ka jing sngow rem ki pop balale ka jingkala bamut kam day tang ka jing sngow si ru kita ki pop ki balale ka tien jong blay ngap ka yathu yangi ka ong kumne ar korin ka lenong ka banyo ka dekhot ka basipo ka ong namar ka jing sngow si bariu blay ka penlong ka jingkala ka bamut sya ka jing pen em ka bomba beshu Henry ka jing sngosi jo ka perthai ka penlong ka jing yap ban su sngosi na namar kata ka pop kawan ra pan bani ka jing yap Henry ka jing sngosi bariu blay pat ka jing sngosi rengkat bakata ka donut ka ban phai show blay ka dei ka jing kala bamut basisha ka ban wan ra ye ka jing yam don bon ba ki brio kisu I ka pop Henry kim sim la phai show blay Aba ki doktor ki ong lada pin beteng bandi kiat pin sayap umta kila ban I ka kiat kila ban I eu drugs Henry lada kim pat phai show blay kam pat de ka jingkala bamut ka jingkala bamut ba shisha ka de ka jing I no ye ki pop ka jing phai dien no na ka perthai I no ye ka pop ban phai khmat show blay parlok ba I sngap ye ka tien ka jong blay ru ka ong ha ka kitab jong sekharia kal nong badengkong dekhot balai ka ong namar kata to ong haki kumne ong utrai kipat to phai phi shanga ong utrai kipat te ngaru ngan phai shapi ong utrai kipat to phai phi shanga ong ublay pat ngaru ngan phai shapi para lok ba ye yo lese don na pring jong pi don na pring ka pop pi don na pring ka jinglong boman ka imlang salang kala tip ye ka pop dia ka jinglong boman jong pi ka yeng ka sem ka tip ye ka ta let's say pi snow kot lat pi snow si ka men siem pi snow sharem ha ka jing em
Henry kai ka mga don ban kentu kani ka klip mat jong ni ka pot kalong to pai khamat so blei hapdeng jong kata ka pop hapdeng jong kata ka jinglong boman hapdeng jong kata ka jinglong bom Vietnam jong pi Henry wan pai so blei badap ka jing isnei ka jing ai a ban lara pi pai khamat so blei un pai shapi baraba aba pi kalaba mot shisha pi wan hakmat jong blei da kata ka jing kalaba mot ba shisha omdon ganu ka pop ru ka bau blei gunong lak ban na kata ka daw wan so blei namar ka Bible ka ong we baro bodon ho Chris long jing thau batmai ki baro ki barem ki du no akhmi kin jalong ki batmai na kata ka daw jing keman ka bakrau ha beneng ka long de haba we unong pop wan ban kala ka bamot to blei un kur khu nam ta ka ni ka jing puson ka bakhan diak na tien ka jong blei yin pendam lang ha ke jing duai ko pa jong i wah beneng ni wan bandam akhmat jong me ka ni ka klip mat jong ni ka por ban ai ngu ya making ko try ba melong ublay ubadap daga jing it baru ba kenrei ke jing isnei uba kloy ban pediang ablay jong atrai lada unong pop uan ban kala ka bomot pada blay jong ame ong ru tien jong me berkat kita ki bawan same da lele menom kentat no ya ki shabar ablay jong atrai ka jing kemen ka bakrau habeneng kalong de haba uwe unong pop uan ban kala ka bomot lada don na preng jogi parlok jongi ha ka klip mat king ku trai ki ba don na preng ka pop bala ka jing renjan juga pop apreng juga taka pung ti ahor juga pop ai bakin pai shame bara bakin pai shame king ko try ka benengkan kemen ki angel jong blay kin kemen bara blay jong ka jing im bom jukut kan jalong ru ka jing im jong ki habaki wan taka taka jing kala bamut basisha ai ngu ya me try nam taka ni ka ktien ka jong me ngadwai ngapani kini baro ka kerteng ka jong Jisu amen.